Utrai ulong kakut baskem hakisi ki jingjenjar. Ong kakten ke jong blay. Ngin ya pai limba na kakten ke jong blay hakani ka por na ka kitab ke jong unahum. Kalenong ka banengkong gerkhot ka bahnyo ko ong kumni. Utrai ulong ubabha kakut baskem ha kasgi ke jingjenjar bat u itu ya kita ki basyanya hau. Kata gadai ke kakten ke jong blay kong. Utrai ulong ubabha kakut baskem ha kasgi ke jingjenjar. Utrai ulong kakut baskem ke jonga bujupi ha kasgi jong ke jingjenjar para syakri. Kakten ke jong blay kapin kan mau ke jing im ke jongi. Habang isyam ke jingjenjar ke lanot ha ke jing im ke jonga bujumpi. Ken mau ba bun sen ha ke jing im bujongi. Ngi sngo ba omdan ba yarap ingi. Ngi sngo ba ngi kut lat e ha ke jing im bujongi. Omdan ba wan pej omdan ba khmi ingi. Ken mau utrai udan rengkat ha ke jing im bujonga bujumpi. Bawat ha kita ke singi jong ke jingjenjar. Kakten ke jong blay kong ba utrai udan rengkat. Udan rengkat ke ong. Kakut baskem ha kasngi jong ke jingjenjar. Wat ha kita ke singi ke bangi isyam jing utrai. Ulong kakut baskem ha ke jing im ke jong bujumpi. Kabadan kam kalong bangi isyanya ha utrai. Wat apa jong kita ke jingjenjar. Ki kut lat ke jing im ke jonga bujumpi. Kabangi don kam kalong bangin syanya ha utrai ulong pun im jonga bujumpi. Namar hang tu ketuka lain ke babot ke ong bat u itu ya kita ki basyanya ha u. Utrai u itu ya kita ki basyanya ha u. Bat kita ki bomsyanya ha u. Kajing kili kalong isyanya na em ya utrai ha kapor kabangi isyam jenjar ha kapor kabangi kutlat ha ka jing im ke jonga bujumpi. Kata ke jing kili ha ka jing im jonga bujumpi para syakri. Isyanya na em ha utrai. Ningin juk syanya tang haladi tang halag jong ka bor ka jonga bujumpi. Kababon na ka jing im ke jing kum gibriu ngi juk syanya haladi. Ladangi don ka lat ladi ngi don. Ladangim don kita ka lat ladi. Nginum don jingkerman syuk syuk. Nginum don jingkerman mano ban yarap kum yang a. Mano ban ayang a. Mano ban pet yangi. Ngi don shibun ke jingkeli ha ka jing im ke jongi. Hendra ngi klat ni utrai. Ubadan ha sendak ke jongi mit labat singi. Ubadan ha ka jing im ke jonga bujumpi. Ngi klat ngi don em ke jing syanya ha utrai. Marga kten ke jong blay kapan kan mau. Ba utrai unum syak ban tenju ya kita ke syakri ke jong. Palat ya kawaki kilak ban syak. Hendrai rengkat ban kita ke jing tenju. Utau ru kalat ban laj ong kten ke jong blay. Namar kata para syakri haga jing im ke jong abjumpi. Wanam knyum show blay tang namar ba pipi mat ke jing mat ke jing ile ke jing im ke jongpi. Pisko kumba utrai unum dan syu ke jing im ke jongpi. Pisko ba utrai jubab ke jing duai ke jongpi. Pisko kumba utrai ino no ipi. Utrai umpat ino. Kaba pelong yang ai pi ban sngo kumta kadau kadai ku ngisyanya yala ke jong ke jing im. Usoitan wan ban syukor kum kata kapor. Pet yala si usoitan wan ipi ba utrai jongpi umju sngap ipi. Wala da pi duai jubab nam ta jongpi. Harai kabadan kam kalong bingin yang skam kum kata kapor. Bingin syanya utrai. Compare la kalong kumno compare da utrai umpat jubab hadu menta. Harai ngan yai syanya utrai. Kata kadai kabadan kam ka jing im ka jong abjumpi ko ki para syakri. Dai namar kata ai bingin syanya utrai wat hap deng jong kapor ka jing jenjar ka baso sat ka jing im ka jong abjumpi. Ai bingin syanya teli utrai. Wan nam pelet jimut ya kisur ke wan na kendong. Wan pelet jimut kisur ke wan na kadang na kamon na jing im ka jong abjumpi. Namar soitan hi wan ban penyo sgo ka jing im ka jong abjumpi. Dai ka babon kilat kilinti. Ya kabanga bat pi nginam pelet jimut pat utrai. Hendai bingin syanya ala ka jong ka jimut jimarkat. Bingin syanya ala ka jong ka jingla. Bagadai kata baga jing im jing babon sin ka poisha ka kutlat shisha. Ngimnam don galat. Nginam don galinti balai namar bangi pelet jimut palat kat kum ka jingla ka jongi. Nginam syanya utrai. Uang abat pingi syakri. Ai baga jing im ka jong abjumpi. Nado menta ka singi. Habangi syam ka jing ka jing jenjar ka jing im abjumpi. Ngin syanya utrai. Amen. Ngin ai bakata ka bor syanya ka jong abjumpi. Kamdai haki doktor ki nos ladangi pangistam. Kamdai haki paramarjan ki jongi ban wat ka lat jing arab. Hendrai bangin syanya teli hautrai bolong nong pen im jong abjumpi Jesus Christ. Ngai skam pi osko ya gani ka kten ka jong blai to blai udang ilam lenti na mata ka jing im jong pi pidang la ban syanya hautrai blai udang yo ka beram. Amen.